Kikubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors, the all-new Altros. Now, with more exciting features. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ka college babatam na banta ka jingpuli nursing but paramedical course, hospital training, pinyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo ha India but shabari. Na banta ka jingpuli, ka jingsiyo ka baret but pila bandaj puli, daka education loan, pila urban chukol hau number, kandai nyo, saw, san rio pranon, lani kandai pran rio laisan, tan riway kandai pra. Daga jingshim kia jong u MDC ka mau Carpentor umkra constituency uba pensengan NSM ka dorbar shnong lum siap ha ka arpun riu tarik unailar arjar arpulai kala yo ya ka trokit nyut bala plai pai ba ha ka jing elang ka belengkot ha taxi stand lum siap uba pensengan NSM ubalong ru u deputy chief executive member jong ka Khasi Hills Autonomous District Council ubala longkum u kongsan ha gani ka sngi ulaya thu ba ya gani ka trokit nyut la bay pisa bantiet daga district council lengba ka tight grant jong usnem arjar arpoi naga finance commission haga jing or ribbon ya gani ka trokit nyut la sakhi lang da urang ba shnong uba phira khong pai u secretary shnong u Dr. Kamper Power ki nongkit kam jong ka executive committee ka president jong ka sengkentei ka kong Maryland Pathau u president ka seng samla u samla kraw perkhat mensong lembat ki pai ba nong shong shnong ka lom siap nakapor chakapor ila shong perkhat nakabanta ka khoj ka suba jong ka chnong ka thau bat ka we nagita ka jing e ka long ba ka ni ka trok ka barim kam long su menta ka la yai ka la temen bat ki la bun ki diman nakabanta jong ka ni ka trok te nomor ka ta ka daw ni kong ka ST committee hadin bangla shong bun sin nila persang na ki bor ki bahalor panwat ya ki lat lenti pan yo piang ya ka trok ka batmai knang ba ki nong song snong baro kin sup kin san kham tam e ha ka khoj ka suba hadin bangla persang ba pat ngila ibro kan ni ka trok ka balim kam long su kam la su ban ya chakmat namar balai kala rim pala tina ka daw ngila persang na ki bor ki bahalor pat hadin kata kum ka ST committee ngimbal se ban lei songkai bat iba PNC mi bolong MDC jongi ngakan mau haduk menta ka swi haduk kani ka klimat haduk kani ka swi ka menta imat tang si benai tam ka bangilai ban songkai bat i te ila ontongan persang da ipor ibaret oh ngi sneu tho naga bor kum MDC imla ban le ya kini ki kam ki ba kum kani ban ai kali bat kiwe mencuali kam don ni kum kani ka skim hanrai khandiat tayo ila ai ka yangi ka kupor pa hila ban yo i ka trok lengba ka jing persang jong aku mu MDC tin negaliang jong ka dorbar chnong negaliang jong ka ST committee jong ka chnong ngitap ka jing kemen namar boleh khnang ba ki nong song chnong ki pai ba nong song chnong jong ka chnong kin su kin sain kam tam e ka vopret ki nyot nak menta ka jing khoi jing suba jong ka chnong ka thao ikani ka trok kin nyot naga skim jong ka Khasi Hills Autonomous District Councils hadin bagi nong elam shnong kan thupia urang ba shnong secretary shnong bagi mi khwan ki dong ba pher ka bani kan tu yanga na ka banda ka kali kin nyot apala snap ha ya ka thu ka jong ki ba ngim tip akan no ka por ba kan ka trok ka barim kala ban kot no ka jing sakri na ka daw wala slam pala bathi ka trok kumnong sosong asu tho kamnong ka basuk lada ka trok ka ma shu na ka banta ba ai ka jing sakri ite pang ya ban wai ki trok kamnong ka basuk ka baru kinyot lagi yeng kisam ki jungi ki dukan akasnong ka thau jungi kamnong ka basuk tandai kumbo nong song snong na ka jing so kyang la shok ya ki kan persang kat bala naikan ba CM bati the court district committee jongka Khasi Hills Autonomous District Councils bala kumno naka tight grant jongka 15 finance commissions arpoi ladi ban penut kambon naka jingedai naka benta di solid waste management program kepede nak benta kisnong di thau hapo kasor silong ba dogwai ka executive committee da gawai ka sur la sieme garai bala kumno bagin priai
Bangin tiada dikitrok nak kebentar kisnong paper apa kasilong bat lagi jaga pemarjan. Bagi bagi nong kendong ibadah kita jaga yau. Bani itu umday tangga district council hendak dah kaji baru kau. Baru saya kata ke pengilia kalau hasoi mentah tegas kamba. Baru saya kata ni mereka peneliti usop registrar. Katung ke Indian Registration Act mentah mendalam siupan mereka. Kakot ke bapian orang pasnong kadai gawe kakot dulir. Kerana itu katung ke aing jongka district council apa kakusian jongka di India. Ndai tang kata sian organisasna yaki aing beda ibat kajing punya iki stong ditau. Bapa jong ke village administration. Hakabang yapan taplang. Ya ka seng long kumi. Ya ka seng jongki samla. Kum gawe na kita traikam. Hakaban itu dah ka aing. Kenang ba kanu bagi traikam kanom long illegal. Kanong legal bapak itu ya kita dibuat jongka aing. Apa kisumsi kalau hari ini kita senam pada lihat sematan kisang long kami kisang samla dari itu buat buat jongka aing imat jengjar kumkiri upai pak. Dan railway pala regulate wala pelaku hagi aing baskam kamut nak buat jongki by district. Nak buat jongki polis lo bin hap pada section pada empower kisang long kami pada kisang samla pada kata parsha. Kamda mana kita tinggal jong di drugs, pun kita persang pamya terikam deh hakabukut, dihap panong riupai balang, dihap pada hajir, dihapan syaksuan hakikut paper. Tetapi kalau di sekonsel kadang kita jenggot, baruan rai kita angin bersai, nang ban penskam yang kita terikam di Indonesia Islam. Nang kata kadang, di dalam kam yang di office, di bayi tenat, dalam kam yang kita terikam ke bayi tenat, ke babiang, nang ba, kan pensuk di Indonesia Islam. Bat iki kam ke badan kam kumbu nong mi kemat bat kunjur kumbu nong song ya kaban yo ban IT bat play ba ya kani ka rocket nyut jong ka snong lum siap ke jongi kene ka por kum kadak ban IT ha ka Solid Management Committee bat ka do snong lum siap ya kani ka trok an khap yurbon bat ngan IT sabi hawu dang ba snong Ada sini kita hilang kubi presiden konsera sama kubi ada sebiji ni kapor ngai ti gani kali ada senang nak berda bagan long kafrai nam tam dia